Shibun ya pi ka Don Bosco Media Youth Center. So thank you very much. Shibun ba pi lawan hakane resmi na ka bantaban ya kendu yang resmi ka ba kerpang ai ka jing kublai ya pi ba di ki parlok jong pi baro ka jing long lendo jonga ka jing sedang jong ka jing long lendo jonga ka long nadu ba dang kena nga long tangway kena ba up masih berbor but ngamju ken mau hiru kata gajing lek school jonga hendrai na gajing ya kendu ya ki parlok kat ba ngadang lek sim men step ngai kendu ya ki parlok jonga but ngai kali ki pi lek chae teki ong ngi lek school tengong kali ki lek ayo po school yang ngi ya pule ki patho yang ngi pak pule kot yang ngi den kata ngong to yang ngaru ngelej pet kai ngong le lang bat ngi tinggal lej kai saying school klam kot klam tinggal sulej kai yang to ataga jing sedang jing lej school jonga ter nga susngup tenat kunta ngalej school klam kot klam klam sulej ngara ta tege ya kitu bang sulej song to teng sulej song kai bat ki rei hadin abut kat bangadang yat kunta ngaju smart ban lej jing seng ban step du lej sim artat te Father Philip da wi yang pa yo Father Alex balalong Father Menta Alex dekar wang khot yo tu na te Father Alex ulawan khot yang na ying ba ladang akwa ne bad lej long padar ngong lej long padar kum manga lej long padar ngan le yo manga long padar kum no la lej long padar namar ba padar ngai iyo Father Philip Jiraudo ngam jui baki bamja ki padar ngam jui baki lej pankana ngam jui baki ki bam jing bam te kumnon su im la belong padar ngong em ngam la ban long padar tang ba ngong to ba pi ong tho ka gerteng jonga ten re to snami pa im sha yang ngalej la kalej re klem sha jit yang hapo generate gadin kata ngawan paino te snam ban wan ngala kwa ban lej taga jing krekot la ninga kwa ban nang pareng teng ong ngai pa ngam ya thu su ngasu thok ye ong bangale sa jan ngara ka wei ka jan tapmo hadin kata ngasa mi na yeng bat ngale kiu ya ka bos ban le chelong teng apoi la poi chelong bat parlok bayalam yanga ta ba hektor ngale bat i teng apoi seminari tenang ta ngasong la song po seminari ki pedang yang hang tu bat ngaklem don kot ngaklem don ngara ka wei ka sapti ka wei ka patlun ngalet hang ta teng ngasong seminari hang ta te kat banang yat ki por kumta ki lendok ru ki arab yang to ki penslur yang teng yat chaprang ha kata ha jing yai ne ha kata ga jing kwa jonga bangan nang pareng te den gato ndala long la yat kumta hi ngajuduai berbor kamaria bat ngong komei peneng lada ma pi de ka kimi jonga pinsa ai dak asin yang ba pidei ban lei na kamenta junga kat ka ba pan manga pidei ban yarap lem yang ngapan ya kane ngapan ya kata yarap lem yang ngan pas ba yarap yang pangan pas ba yarap yang bangan le tips ngi yarap yang bangan yaine yarap yang ba ningkong bangan pas barabor ya ki exam junga te kamaria ka julek barabor ta ngaju pas ba te ngej barabor ka te nang ta ter ngaju ya chaprang ngaju yaine ha ka jing long jing penya jung ki halor kat ba pha setu ngalej ko ngu bat ngaju don barabor kat bat ki parlok bat juyaj barabor chaprang sa kata kat baki penyat ki bahalor ngaru nga ya chaprang handrai don bun teng sngo sier ong tip long padar ka long kumno enda ngala poi la khamhe ngala kham su thu ba ka dei ka kane ong ka dei ka jing im ka ba sisa handrai nga ong to kat bau blei yalam yanga ka mei peneng ka yalam yanga ngangan ya pe te enda la poi sadu sa orian su la poi ka last moment ka theology te la dei ka por ban rai ban long lendo te ngadon parlok jonga Father Richard Majau bangi along barok kumsi para ngi ya ong ba tongen ya chaprang mata la dei ka por ban rai ban long dikon te manga ong nga tengan ya bet Father Richard wong to ngi ya chaprang
ten rei haus nem shua ban kentang for chat wang ngan ap shua ngapat ngong tong ngan yaj bet kat ka balong u blai alam yang ngan yaj bet saprang ngan rai ban sha pen kentang bet yang te haus nem arjar lai la sha pen kentang kumulen do tenang to ter ngasasnang ya kajing trei jonga hapo umulong Paris kajing trei baning kong banga trei kum asistan Paris pres umulong Paris kum kakadaisis jowai den kata na kikot yang ana po ki bahalor o archbishop led archbishop jala bat ki padar na po orients rector fara koreakus ki ong ba ngikwa ya phi ba phin ko ngu ban wan trei hapo orients kum administrator te hanto nga ko ngu ya kataru nga sulet la kalet wa nga tip ba kum no ngan trei bat ki hakum kane hakane ka benta ba nga ngadang dei kuna school badang mi nang ne hendrei maki kala de ki professor jonga tenga ong kumno ngala bantrei bat phi hendrei u fara rector wang nga kabani kong wilbat phi la long lendo phi la long kaju ka kerdan bat ngi kabar phi don ka office jong phi la pen khamti ya phi ka responsibility jong phi te phi trei kat kum ka responsibility bal ay phi ka kam bal ay phi ka office te ngas ngau slur nang tang ong to ngan lej man trei te den kata la trei hang to te farator wang te phi kwa ban lej rekod ban hikai ban wan hikai po orients ngong te ngam kwa ban hikai te ngam kwa te rei to wat la katar da phi ong persang ban ya wat scholarship te wang to ngen ya tho te wat scholarship jong rector I recommendation nang ta Bishop Victor to kapor ka wan no ka ching ya khlat ka diocese arajan riu te Archbishop Victor menta usa yang ka recommendation ban sha yang bangan lej pule sha rom te ndal apply kumta ka wan hi ka ching ka scholarship bangayo ban lej pule sha rom te ngalej sha rom klam ching tip num sung thu ai ngalej la ka lej ta bat na syong to nga suntunat ban pule nga syong po rom laisnem nga pule po ka University Urbaniana adin kata nga sa daladep laisnem ya ka licentiate haka missiology te nga ong yo Archbishop Victor ato kapor ong sya nga bangan trei experience ne sya po Italy te wang lada piyo te kabyang ngan sya lada piyo kum kata ka cekatrei ong to ngan sawat te ngawat nanta tengah yo bantrei sya ka wei ka diocese sya Italy sya po South Italy ka baki khot ka Cosenza te ngatre hante haka region Calabria te ngatre hanto kumba sansnem ngalong kum assistant parish priest en charge ka parish hoj parish priest tang ba haju ka por ngale marwei ngatre marwei ngalong kum parish priest ndrei hapo hakma ha jrong jonga don padwei u Italian uba pej na ka diocese ba un san kamtam ya gicing ya tho andrei baro ngaju trei ngale marwei hapo ka parish tiadian kato Archbishop Victor wang ladon kam ya phi banwan phaino teng onga ngam padep ka agreement hapo ka diocese Archbishop jong ka Cosenza unom sya yanga te wang tongan sa tho manga de ka sithi te mau la tho korpat yanga tengal adon sibun ka jingale hangta halade nga perkat ngan le kumno ngan le phai ne ngan song hang ne namar Archbishop jong ka Cosenza wang yanga balada phimon ban incarnate no hang ne nge pedang ya phi te kadon ka jingale ka ba kraw hapo jonga bangan ko ngu yau Archbishop Victor bade bishop jong ka no ston to ka por ne ngan song no hang ne banga kemen nga sukum ne te hadin nga duai nga perkat te nga sarai ngan ong ba ngan wan pai nga ko ngu ya phi kum bangal arai ban ko ngu te nga wan pai te ang ta nga sa wan trei biang chane po diocese la jong house nem arjar katsan hau December nga poi sya nong ston ban long kum u parish priest apo ka Divine Savior parish non ba ni nong ston adin kata hang toru u Archbishop u pen khamti nga kum u vicar general apo jong ka diocese te adin kato ka jing yo transfer no jong i sa don nga trailing kat badu led Archbishop jala kum u diocesan administrator jong ka diocese tengah trailing kat bad i to South Nem te hadin kata
ngisa jono ka jing sngosi ka jing klat no jong ulet ar sup sap jala te haden kata nga telong no tang u paris pres jong ka divine savior paris hadu mentah te kini kede kelenti ya jonga kum ulendo banga syua thulingkot ya ka jing trei ka banga la im bat ngala trei ka ba nga hadu mentah ngadang don hang ne po divine savior paris non ba new nostan ka jing pen kentang bishop yang akan salong haka kanriu tarik ubnai April hadin jong ka pasca ka divine mercy Sunday ke jing temu ke ba ngakwa na ka benta ka diocese kalong ka jing ya teli ka jing ya ye bat ka jing ya rap lemar kelyang ka jing ya teli hapdeng jong kilendo kiruniam ki batrai hapo jong ka diocese ngakwa bakin tre na ka benta ka buram jong ublay ha ka jing tre kum ka pastoral work ka commission bakin iet ya ki breu ya ka jing tre baki la pen yo ban pen kamti ya ki bat ba kan don berapor ka jing sngotu ka jing iet ya la ka jong ka kam tam ya kilendo kiruniam bat kumju mangaru nan tre na ka benta kata na ka benta ka jing baha jong ka diocese bat ka baar ngakwa ru ba ka diocese kanang roy nang kiu haga jinget haga jing sakri ya uplay bat kanang roy ru ha ka imlang salang haga jinga day bat ki para bru kane ka dong ka than ka west ka hills south west ka hills bat ka east and west ka hills kine ki badai hapo jong kane ka diocese tengah kwa bakan don kane ka jingetli ka jing roy haga jinget haga jing it bat ka jing yarap iway ya iway pat kamoto ka ba ngalajit na ka benta kane na mar ka don ka jing yale ka bajur na ka benta chunga bangan kongu bangan sim ya kane ka kam kalalong sisa ka jing yale hapo jong kamen sim chunga haga jing kongu chunga te ngaladon ka jing yale ka ba sirkai na mar ngadon ka jing ting ka jing sier bat ka jing bom long ubabit pan sim kum kane ka kerdan te hnrei haga jing duai chunga kat ba ununsio hapo delhi ula pha duai nga arkanta bangan rai ya kane bat habanga pule ya ka tin chong ublay ulong ukran lingba kasam ba hangne hakmi ngadon hangne banle kamon chongme te haba kumta nga ong koblay nga pej ya kane bat nga yo i ya kane ka tin ba mewan kran hanga menta bangan le kamon chongme kumno ngan le kamon chongme haga jing sitom ga jing ga jing jenjar bat ga jing slai jing mut chonga bat ga jing bom bit bam biang ga chonga tengah ting hadin kata ngasngau ong koblay katne kat bangadang duai nang duai kumta kumne mela khot ban mel ong yanga te to ai kan long kamon chongme te haga ta ka por hi kawan kane ga jing mut tengah ong yo blay kan long kamon chongme tengah la jit no ya kane ka moto chonga ka tin phira chonga ka long ba kan long kamon chongme